Uba lamprang karbani presiden ke new trip acik national movement sengkemi hak jelang pli ka office trekam jongka han morung keneng circle ulu ong ba ka HANM kan alm aila dalile ye kinu kibrio ki bomot ben pendo jaj igiriti ki dostur ka culture ba ka jinglong ba karpang jongka jai ben new trip ulu ong ba ka HANM kala thawru halokan rim ban pen klan ban yada yo pot usam ka khando ka siap ban pen ne igiriti ki dostur bat ka jingsingan jongki pai ba ka brio new trip Halo ke jingpli ya ka office uniu noy lam barang ba chong ka seng ulai thu ba ka ni ke jingpli ka long kum ka dak ka jingpun kre ka seng ban rakhi ya ka jingdak phat asnam ka jingskri chong ka seng HANM ya ka ri bat ka jaban riu ya ka bang kwa ban kan tu shi phi ki noi lam circle ban ya thir ban ya tai ya ki issue ki ba pher kham tam ya ki program jong ka H&M mat circle nak ban ta ban pen telon ki kam ba ba ki lang salang ban perkhat ya ki jing e jong jat ban reu ne podong ka than ban ya perkhat ya ke jing e ke bagian snong jong ro penang ge kendo ladai ki nong ra ladai ki long ki ladai ki nong snong ladai ha no no benta bat khantam e ban ya perkhat chanai ya ki tauba dausan jong kari berkecai bener kwa ben pau hang ne ba ka jing pli ya ne ko phes om dai ta benta ban ya thir om dai ta benta Maria perkhat ye ki mat ba kongsan na banta ki sekri jong ke H&M ye ke tong ka than mor ko nang rei ka long ru kum si banta kum ka dak jong ka jing rakhe ye ka jing dap jong ki ar ki snam jong seng ye ka jing sekri ye ka ri ba ka chai dang man ha ki pnai ba dak la pli ko office te po no solo sa menta you will please go face na moron kene but nga so kono ong ipi ba ka ne go face kam dai ka slem sandur na banta ki jinx nem kam dai ka slem sandur na banta ka bolong persha ye ka benreu persha ik pat ba ko snam ka thau but persha khamtam ya ki pat ba to snam kene kwa ban kentu ipi ki panalam bagane ka office kalong kata ka university lane ka karkhana ba nagbanta ban sandur ya kalawai jong pat kari morong kene ya kalawai jong kilong kimi kilong pa jong morong kene bat khamtam e kalawai jong jai namar gilayu i la jong hikmat gilayu small jong skor ya ka jinglong jong jong trap jungi Idai jat penreu ba kerpang ya ka bana do ki por jo sukar pareng kitip ke ai penreu kosi ka jat penreu kosi ka bat la ka identity ka bat la ka korsor jo penreu henry hagne ki south house tam ki bal let ka jingwan bu hai snong jong ki mender jo ki karpoi ai na ritor teng teng kalajan sadu no sakariti rustor jo penreu Jandono saka identity tu jat penreu. Ade nrei na sokmen. Baki don ki samla jat penreu. Khamtam ki lam jom kona turkel. Ki don ka thong ban yakun ban yada ban wengi ni sok kodot ban wengi ni jing e jom kari bat ka jat penreu. Paradok prasnam kasyong hapi bathanga bangin yakun bangin wat kino glenti ki ai ki dawa ba penlong ingi ku jepre kum ne namar ngai thu ipi banga kentu ipi baka penlong ingi ki khun samla ja penreo kalong namar di don ke jingkit ka bak don ke jingkit ka bakya pangi don ka jingkit kli ya ka pateng ke bangsa kha bat ya ka pateng jogi khon gikti jong snong morong kenen e khon gikti jong jat penreu bat ya ka lawai jong chola meklea